lab ki scientist ya wei umet beneng wahe khatlai sha ban ya Jupiter. Ki scientist ki bakantop ki scientist jong ka India, Germany, USA bat ka Switzerland. Lalap ya wei umet beneng wahe laisha khatlai sha ban ya Jupiter upadon ha hau. Ya kane ke international team dalam khmat da Professor Abhiji Chakraborty jong ka physical research laboratory. Wa me dapat ulat shem ya une umet beneng wahe bha ubadon kacing he khatlai sha ban ya Jupiter. Ha kane kacing ya lenti dalam khmat da ka astronomy bat astrophysics kentop ya ki scientist pan India, Germany, Switzerland bat USA. Kila pendon kam ya indigenous physical research laboratory hapo gunishikar observatory lom abu. Lakot ya une umet neng utoi 4603 lane UHD 245134 ya kane layato da katanak wadbniah kanasa kini kibawat bniah kiong ba udon new spah life way kajing shai bat kajing jingai kaba new point up south ni naka pyrthei laong ba kalong kaba tinit bha bat kumba shi spah shi haja lai spah khnai pun reu degree celsius kajing shet haune kunja met neng